Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization kalau ong bakampat sania ya sarkar jela halor karai ban penduno ya Meghalaya Regulation of Gaming Act arajar arpoi. Uba don bok dekhar u president ka organization ulong baki board ki daw ki baka sarkar kala le ban penno ya kaseng ban ompat sania hadu menta. Ulong ru pagajik pentip u menteri ketena taxation kadang dei kebandang le bat dawa baka sarkar kadai ban penmi da kajing tho lani ka notification bala weng pendam ya katai ka act. Tengina kalian ko jongi kat kum pangape je ketuka statement jong James uong ba unsa kaba mut tinong wek ong will be repeal hangta nga kende threat ngong will be repeal shim la ong ba ngin pendam no tela da ki don jing thumusha ban repeal tiki kumbangi yai ban na ko por ki de ban ai da ka kenjan notification lani ban amen no ye ketuka o ban repeal no itu ka act ban peni pek ba no balada repeal bat election lau mohor asuka bat kala ada ru ke gazette kan te min jai apswa dia kata ka notification dan dia kata ka gazette na kalian ka sarkar te lada kam le ai pat lada kam repeal te kumbangi la de pembana ba menakan ni rangshen ba ngin le himangi syaki konsensi beper lani hang ni hapo selong lada ka don kano karali jong gite ki NPP, UDP, PDF, HSPDP ki pokon thop hab po ke MDA ngin kali ya ki ken halor kane lada kim penmi ya kane ka notification te lada ki penmi to komot minum dan bentai era tengin sus pensai pit ba kumno penjai pet ta ko klenti ngan ong than ba kane ka sarkar ka ngap yu pen ba te ngakam isi tom beling ong unta ba ka ILP hawar hajar khat khandai kila pa se ka resolution ta beli kam urlong ta kata long ka basai ba kani let's say yo ka dai tang gejing pembet election yo ba badai kila i bobon balang upersai ke casino te jaj ba ong ngin repeal beli ong menangi as chief nyopo beli bengi haban her samadan menjala election ru banga i kani ka thau chatata lada kani ka sarkar hi ka sngo wala de ban repeal ai no wot ka kot ka slash pa ba ai de ka basai balik kan lada kitang ban kwa ban wan byang hata ka bor lani lada ki sngo ba ki snap ki ka surupa ba andai ba ngai hi nga professionally kum shimet bat kum naga seng hi nga ngam i rabo ki snap ki ka surupa ba kan de ki snap ki ka surupa ba ba de ka salan do yong lalai andai kim snap ra ke iya baki ki ne ka sarkar ka pa ban le ka kale bitu ko bor la don ru ka jing persang mana kani ko ngai phi ba kila kaung spai ki do khat at ne ka tai te ka wi ka korwa mang pa ban ha ka bri nyu trap ba ko pa bri nyu trap yeng ha ko nong rem ko baskem da phi yeng ha ko hok phing job pe ya ko pa kata ka de ka korwa ko basai na kalian jong baseng nging yeng be ko hok bagi tre ban ya kata kasbai ko bala man pembet manor pergi kato kan ne tak daw ngingin sa job pat hagajing ya kon lentiru dai daga jing duwai bangi aisyu blai bangi sayo sa kathom hadu ndapoi bakani ka sarkar baka haban pendam hakmat jongphi upai ba ubaya ya don rengkan lang bat ka hito haman lagopor